Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ Hashua kane ke gospel ke bangi osnya menta kesngi kata na ke gospel jong Lukas kalanong ke ba khatlai de khot khandai ujisu habakut jong kana ke gospel wong komne uta ubadan kiskor ban sngap to un shaskor uta badan kiskor ban sngap to un shaskor bad ha kane ke gospel kane ke badang teng na ke gospel ke ba khatlai na ke gospel jong Yohanes u Matthew manda ke snipat chipo hadu khatnyo kisenran jong u ki wan so Jisu bad kilakeli u kane ke jingkeli balai mekren haki daki farisi u Jisu u jubab iki uang haki ngakren haki namar ba ki kim kloi ban sngap ya kaktin ka jong blai hoj ki sngap ya ka jengkren ka jong Jisu hoj ki pule ya ka jingtho abakhut hanrei kim long ki bakloi ban sngap ya ka sur kren jong blai kim long kita ki breu ki bapli ya ka danot ka jongki ban priang ya ka jingtho abakhut khamtame ya kata ka jing sisha ka ba ka jingtho ka kren Bad kamtame ya kata ka jing sisha ka ba Jisu kren. Dein mata kadau u Jisu ukren haki da ki farisi. Bad dein mata kadau Jisu ong ba kito ki badan kiskor to kin saskor ba to kin snap ya ka ka ba u Jisu kren bad ya ka ba ka jing tho ba khoi ka kren. Namaru Jisu kren ya ka jing sisha bad ka jing tho ba khoi ro ka kren ya ka jing sisha. Kohan men ko para mangi yole se ngilong kum kene ki farisi ki sadusi ki start an ngi yos ngeu ya ka sur kren ka jong blai ha ka jong em ka jong ha ka jong pi man ka klemat bat man kasngi u blai u kren yangi ngi yos ngeu ya ka sur kren jong u ha kir kom ba per henry yole se ngilong kum kene ki farisi ki sadusi ngim long kita ki bakloi ban priang ya ka jing sisha ka ba ka gospel ka kren bat ngim long kita ki bakloi ban nge ya ka ba ka gospel ka kren yole se ngi long kita ki beriu ki ba danut ki ba khang ya la ka danut ban priang ya ka jing sisha ka jing sisha ka ba ublei ula kren hanga happy ni haban keli lade hakane ka step ko hanmen ko para ladang ilong yole se kum kina ki farisi ki ba pen danot ki ba khang ya la ka danot ban pediang ya ka jing sisha ban pediang ya ka jing ka jong blai ban pediang ya ka ta ka jing suk ka jong blai ban pediang ya ka jing hikai ka jong blai ban yaj ya ka lenti ka ba Jisu la hikai nga ban yaj ne ya phi ban yaj ngi dei ban penjam no ya kata kadanot ka jungi ngi dei ban kloi ban pli ya kadanot ka jungi ban pediang ya kane ka jing sisha ka ba ublai ukran lada mangama pi ngim pediang ya ka jing sisha ka ba u Jisu ukran lane ka jing tho ba khoi ka kran hanga pi dalele ngin nom yo pediang ya kita ka jing ka jing kurku ka jong blai habangi pej ha ka jing im jongi ki breu hagane ka juk ka pamenta lada ngilong ki kristan lada ngimlong ki kristan nengi don hagano kano ka kerdan jong ka jing em ka jung ga jung pi yole se ngilong kita ki banang ki bastap yole se ngilong ki bru ki badap ki babiang ha ka jung em ka jungi lada ngim yo sneu ya ka sur kren ka jong blai lada ngingim long kita ki bekloi ban pediang ya kiktin ki ba ublei la kran hangi leng ba ga jing tho ba khoj ne ha kano kor kom ka ba wan pa ban kran yangi ngi habas ngotho dalele ngingim la ban yo ya kita ki jing ga jing kur ki jong blei ha ka jing em jong ban manta bat kom jiro ha ka jing em lawai ha ka wei gasngi jong ka jing bishar klempep ngin sa yo mat ya ka jing penrem lada ngilong ki bru ki ba danot
ladang ilong kita ki breu ki bam kloi ban pediang ya ke jing hikai jong ka gospel lane ya kita ki jinglong ne ki value ki ba u Jisu ula ai hangi kum ki kon Kristan jong u hai gine gisngi ko hanmen ko para ngitep haba kito ki ba di secret haba pipej yau to secret balatho angto dangerous for help ulong kajing ma nak banta kajing ko kajing khia kajing pi kito gi bade kiat pej how to bilor kiat la tho ang to ka kiat ka peniap ka kiat kawan ra jing ma kajing em kajing pi ngi la yo I ya kito kajing tho bat kum juro haba pi halanti la tho ang to mo kajing ma kran sakhmat ya suki Henry habang yo I ya kito kajing tho Henry ngi ngim patiao ya ki ngi ngim khen kor ya ki lara ngi ngim khen kor ya ki haba la tho ang to yaj suki don kajing masakmat lara nga yaj daki spa kilometer ngangan sayo mat ya katuka accident lane kajing ma ha kajing em habang I kajing tho ak to kiat kan paniap kan pendenjar ya pi lara ngadang le di ya katuka kiat kapan saja ya nga berkum juru lada ngayai di ya usikrat balat ho angto dangerous for hell ulong bamana ke bentar ke jingkoi ke jingkia ngan sayo jingpen saja na ke jing di ya auto duma bat kum juru ha ke jing im jongi ha ke im langka salang ngitip baladang le persya ya ka anjong ke im langka salang ya ka anjong ka ri jengi klempem ngangan yo jingpen saja kumjuru haka jeng im Kristan jengi ko hanmen ko para ladang ilong kita ki bakloi ban pediang ya ki ne ki value ne ke jeng hikai ki bau Jisu la hikai yangi ngi ngin light na kata ke jeng pen saja hanrei ladang ilong kum ki ne ki farisi ki sadusi lane kita ki ba edanot ki bom ngai ya ki kasur kran ke jong blai klempep ngin sayo ya ke jeng pen rem om tang ha ka jing im balawai jungi Henry wad ha ka jing im ka jungi ka bamanta wad ha ka yin ka sem ka junga ka jung pi wala da kam dai ha ka yin ka sem ka junga ka jung pi ro ha ka jing im bamarwai junga klempep ngin nom la ban lai dai na mata ka daw ko han men ko para ha ka nai gasni u Jisu ukren sha yang ayepi bangi dei ban long kita ki bakloi ban pli ala ke jong ke skor ban yosngeu ban sngap ya kasur kren jong u kubjuru bangi dei balong kita ki bakloi ban pli ya ki donot jongi ban pediang ya kita ki jing sisha ki ba u Jisu ulakren baleng ha ban pediang ya ki balengi haban yosngeu na ban sngap ya ki jing sisha namar ngitip kine ki jing sisha ki wanra jing mentoy ya ka jing em bamarwei junga kila ban wanra jing mentoy ya ka ying ka sem ka junga bat kum juru ya ka imlang ka salang ka jungi ko han men ko para den mata kadau ha ka ne gasni tongin pai sha ublei trai kan rat ka jungi ngin IT yala de hu balang ba ka jing IT ka jungi hu balang ba ka bor ka jong blei ngila balong kita ki bakloi ban pli yala ki jong ki skor ban penjem yala ki jong ki danut ban pediang ya ki de ki jing sisa ki ba u Jisu la kren ha ka gospel bat kum juru ki jing sisa ka balang kala kren kala ai hanga happy ya ki jing hi kai ki jong ka ha ka ne gasni tong ini dua kerpang na banta ka ne ki jing ki jong u Jisu en yoro yo Jisu Christ. Dalam lai ching dalam amin.